Kastep kebesok kebakmen sesisian pat na kebenta jong pi barok kiperlok kibajuk pek kibajuk mi ia gane ke program nagaliang jong ke Good News TV ngi ai kublai ia pi barok lang aga kerteng kaba imbat kabaran bor kajong utrai bat unang penim jengi uji sukres aga ne kastep kaba mentapat kakubor kabangin yo ia kabanya puson kalong kasiti kajong upol apostol sakinong rum kalenong kabakat lai ngan sim kedekat kabakat saw kikentin kibaong kumne Henry tu kopi ya uji sukres uba utrai but what sumar sukher lupa ya laga jong kadong nang ya kaban penbrai ya gijengkwa baman jangka bat kapang pedeng ya kabangin ya puson lingkot lingba jangka ne kapor kalong to kopi ya ukres haka jingim ka jangpi to kopi ya ukres haka jingim ka jangpi balai upol ukren ya gini ki kentin haki para bangit kibadon hagan nong barum uyo i yaga jingim kabaman la kasngi kam ya daydor bat kamon kajong ublay ki para bangit kibadon hanong barum ki im ka jingim ki kam kimlong katkum ka jinghikai nakaktin kajong ublay kajing im kajong ki kabaki im kalong kajing bom man kajing bom riu blay kajing bom hok kajing mane blay thao kajing lingkar haka songka haka songman kumjuru ki kam aurea bat kajing arsap haka jing im kajong ki bat haka ne step ngakwa banwanra haki kato katnetli ki benta ki bakum ki khon ki jong ublay ka ya kabangi day ban im ne ka kabangi day ban le ban kop ya ukris haga jing im ka jong pi kabaning kong ni de ban don ya ka jing nek hau Hebrew kelenong kabakat we kedekat kabaning kong ka ong kumne te ka jingek kalong kata ka jing snow scam ya kita ki bakermen kata ka jing tunju ya kita ki bangem yoi agane ka benta ka kran baka jingek kalong sisa kata ka jing snow scam bat ka jingkerme what happening sibun ki jing lani kita ki jing tenju ki ba ni habban ma kasi ti u jacob kalenong ka ba ar ka de kot ka ba ar penriu ka ong ka jinget klam ki jingle kalong ka ba ya badru klam ka jinget nginumla ya gaban pen slobha ya ublay haka jing im ka jong kom ki khon ki jong ublay ni don kam bandon ya kata ki jinget ke beskam haka jing im badru ni don kam banle haka jing im ka jong ni om tang ban sunget kembaga ketin ka jong ublay ka hikai yang ni om tang ya ka bangin sunget kalabiang Henry ka don kam ru yengi ban dale bat kikam bat ke benta ka baar ka jinglong kawe ban kop ya ukres ha ka jingim ka jongi ni don kam ya ka jinglong kawe ka jinglong kawe kalong ka ba kraw ha ha ka jingim ka jongi ladang ni long kawe ngila banya trelang banya le persa ya kita kijing
bat ban pun orlang ya kita ki jing tmu ki ba kamba ha ka jing im ka jongi ka jing long ka we ka wan ra ru ya ka jing ya long teli lene ka jing ya long si teli ka jing ya jan ha pedeng ki breo bat ka jing e ka ba mar keliang lagalang ha ka ying ka sam ha ka snong ka tau bat ru ha ka imlang ka salang bat ha ka balang balada ladang yi don kata ka jing long ka we kan don ru ka jing suk ha ka jing im ka jongi ka don kam ya ka jing ya long ka we ka de ban don ya ka jing ya day marmet ka jongi bat la uchong ublay ka jing long ka we ka don kam ru ban sha ha ka jing ya lam ka jong u men sim jong ublay de yu men sim jong ublay u ba penlong ka we ya ki param lok ki para jon bat ka jing long ka we kam day ru ka ba sujaring kat Henry day utrai jongi u Jesus Christ u ba te ya ka jing long ka we da ka jing sok bengila ban sham neki Ephesus kelanang ka ba ar ka de kat ka ba kat sa bat ka benta ka balai ka jing nang san ha u Chris ban kop ya u Chris ha ka jing im ka jong pi ka don kam ya ka jing nang san ha u Chris barok ni don la ka jong ka thong ha ka jing im ka jongi kumta ni ya be ban poi sakata ka thong ka balong ka jing kerman ya ka jing im kumta bangin nang san ha u Chris ka don kam yangi ban be sa persa kadal kadak kabalong utrai jongi u Jesus Christ kata ka jinglong janai jong ki riumet si telup jong kene ka pertai kom ki paralok ni don kam ban pule tista ya ka ktin ka jong ublay bat ni deru ban ya selok jar jar bat la ublay bonsen haga jing im ka jongi bat ka don kamru bangin ay ka por ka bakordo ban ya selok bat la ublay ka deru ka kamram ka jongi ban be sakata ka jinglong bajanai klempet ka baha utrai jongi u Jesus Christ ka don kam namar kata bangin nang san haga jingtip ya ublay bat ban tip ya ka kten ka jong u bat ban snutu pura sapang une ublay ubangi ni mane bangi ni sakri haga jing im ka jongi ban kop ya u Chris haga jing im ka jongi ka don kam ban don ya kata ka jinget ka baskam u bandon ya ka jingit yu ublay bat ka jinglong ka way haki e baro bangin nang san bangin nang roy ha u Chris ban kodru sa ka jinglong bajanai ban long ru ka jingsai sa ki way pat ublay unkurku lengba jog ka ktin ka jong u ka bangi yo ya ka ban ya pusan lengba chong kene ka por ublay unkur kulang ini naga benta ka buron ka chong u amen yen ya pai ha ublay ha ki jing tuai ki chong ni yen ya tuai sai si sen pat ni pen pau ye ka jing snongu shame a ublay ubadai hok ya ka ban yo ya ka jing yaro atral ba jo ka step jo ka sngi ni yo ya ka ban pai kmat shame leng ba ka tin ka chong me ka bang yo ya ka ban pen sngu ha ka ka po to ya rap yingi atrai bangin long shisha kita ki khun ki chong me ki ban kop shisha ya me ha ka jing im ka chong ni walangi mat ni ya kendu ya ki jing ki bawan ya ka ban pen thame ha ka jing im ka chong ni man lakas ni henry atrai ngila ban yeng skam bangin kop shisha
ya ka kerteng ka chong me ha ka jing im ka chong ni to ya rap yang ni atrai lamba chong ka sngi ru barash ni ha ka bangin saya lamba chong ka sngi atrai ngin kop shisha ya me ublay uba im pat uba shisha kerkulang yang ni barak lang atrai lamba chong ka step ka bangin slow ngi snap ya ka ktin ka chong me igin ngi dam ngi pan ngi khat kerpan ha ka kerteng ka chong utrai bad unong pen im chong ngi Jesus Christ leduk mentah bat shadu ki arta ki babam bam chukut. Amen.